Kumni pat sa isian ini kepor ka bamenta. Na ay kublay fi way baro aga kerteng u Jisu. Bagiwan hagani kepor naga channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries shagi yeng ki jong fi shagi mobile ki jong fi man pen snow biang sa isian ya ka ktien ke jong try. Manganget pidan naga met ke bakot bakya balada pipang makenang in duai try ben kya ipi pidan jinge jar utrai udon ban le gi kamba tading ta plat ya kepor kindiat ban sngap ya ka ktien ke jong blay. Adina tangin duai nakamenta jong fi ki bapang ki bisitam hangin ni kesengi ka bamenta. Ya kwaan puli ni kektien. Kadai nakasiti si nong rom nong spau kot kendai spau angom ne. Baladamen plashin na dalak sintur bau Jisu ulong utrai. Bal men nget ala ga donot bau blay ula pen pat ya u naki bayap on pen ya me. Nama daga donot ken ubri nget ya ka ban yo eka hok badaga sintur ken ba plashin na ya kaban yo ka jing pen Namar kata ka jing thok ong yaw no ru baro ubangai ha u on ampen rain bu kha. Kani galong ka ktien ya ka ba la kren da ka ba sha hangi. Ba kani ka ka jing sha. Mdei tang ban chunget ya ka donot mdei tang ban chunget apo ka mensim. La pinget ha u Jesus Christ kadai pi ban pla na ka sintur ban nget ya ka donot. Tading tanga kwa banong ifi lada fi dan interest sa Jesus Christ. Kan mau ni kawai blay long interest bat pima. Lada pim dan interest blay rom dan interest bat pi. Kata ka ke jing sisha. Balada pim dan interest bat blay am wat kmi ba blay am un dan interest sa api sa ka no undan interest. Ula ai la jong ka jingim ula ai la jong ka mensim ula sha shitam ba ula sha ke jing le ran ula sha le na dong shadong. Sa ka no undan interest. Ula i no ye kita kundai ban wat ye ka langbrot ka baja no ban pen ye kita ki bayap ban kro ban kejor ye kita ki bapop ye kita ki babaman but ado menta utrai udang don ban wat ye kita ki ba la ja no tela da don apning jong pi ni ki vis to di ki langbrot ki baja wanum pet sa yo bo trai utai ban wat mo wanum pet ri abo pi sung to bo blay wat ipi abo blay kren ipi abo blay kta ga do no jong pi am Wanum pet ri no blay. Yo ba utrai u no. Ya pi kumto. Ya ka ba pinchu jot no sendan. Tading ta utrai wat ipi. Utrai u syam ka langbrot kum no fitep ha ba kapa. Bara ba ka langbrot kapa. U yo sngo syai kata ka langbrot kapa. Berwat ya ta ka langbrot ka papa. Ba onda bu syam uplai im ya ka nagadaga tmir jong karyat. Nenda ka ka jaka ka ba nagadaga ka jaka ka ba ka sakut le se hagita ki nyut ki nyer. Lani hagita ki kinshret jong kita ki ding ki se tading ta ka ne ka sngi la fi khot karpat ka kerteng ka jong utrai u sngo ye pi bat apa pi nget pi khot pi pla pi perta pi nget aga donot kumta on pen ye pi ong ka ting ka jong blegi puli ne ka khot ka ba kham charum ka ong khot karpat pi utrai ta on pen ye pi kong no namar uno borok ban khot karpat ka kerteng utrai on pen yu tading ta fi de ban kren fi de ban khot Pide men yato, pide men pla, pide men pen snow, syagani ka perthai, ka bakin ja perthai, pat syagata ka perthai ka bakin ja men siemru. Tadi intang kwa benong ifi kani ka singi ka mamenta, ala pimpat priang yutra, kani ka Kyntien kan pen scam, ya ka jinga dai ka jong fi bat ublay, kan pen scam ru ya ka destiny ka jong fi, kan pen scam ru, ya kata ka bam jukut jong fi. Talada pim kren, utrai ru ongam snutu, utrai ru ongam itu, utrai klam ong, wang kumno ngan tip, Hendrai daga ba pi flash na daga sintur, pi nget aga donut, pi kla ka bamut shisha, pi bot you try, but pi dan interest nilom daga singa kam ka jongblay, pi fly you Jisu, hang no pi dan, try un fly firu akamat ukpa jong ubha beneng, balada pi len you Jisu, hangan ni ka perthai, kan mawi ni ka way, bau Jisu un len ni pi undalap poya beneng. Nong pi day menong am jitu ifi, wajule itu inga menta, marakapor pi dan perthai fi le am itu inga, menta pa pi shule itu inga, I don't know you. Tading ta, ko abon fi ni kisngi. Kting jong blay ka ong shy hang ni ong la men plush na da kishin turbo Jisu long try. Ka bomot ndai suma pipi le try la de ne pi long try la de. De pi ong bo Jisu de try. Ka mo Jisu long try ya ka jim ka jong pi. Pi ai bo Jisu long try ya pi. Ndai suma pipi long try la de. Ka mo sin ba pim long try shu de. Pim la shu man le kat ba man, pin em kat ba man. Pin yai ka ba man ban shu le kat ba man em. Pim la shu ban le kum ta. Ladau Jisu udai utrai jong pi. Tadau plashin na nakishintur manadom dag siyong Jisu mandai utrai jonga.
ngan long no umrao jong me ban ka abang fi try unong khat ngi pin long umrao ne ken mau bagi de kim rao ki jong try kum kim rao ngi haban spin ko ngo bet ya ka e ke bo try ukran ya ka e bo kwa ba si sin bo try ukran unum kren ka basne unum kren ka ta ka jin jar unum kren ne ka ta ka ban pen yap ingi ne ban pen so sat ke ji im jugi em utray bo kren em ka david nang ta ka jim ha ka jongi tadei ta kwa ban fi ne ka si pla bo jisu de try ngai ta ka do no bo paula pen mi pat una ki bayap Paktin jublay ka ong ni ka ong ba namada ka doong ken bo breu nget ban yo ka hok badak sintur ken pla ban yo ka jing penem kamut pia ban nget na ka do anot pila nget chi sham pio ka hok ka jong blay pla shina dak sintur bu jis tu trayam pio ka jing penem kasuk ado kata ban yo jing penem pimnan kam ban penyap iladi na ban misnam ban le daga ne katai ban penjar ban so sat iladi ban kilendum ne ban pong digi jan kan ne ban tar digi janjbi ne ban sum de pay ne ban le kita ki ke mdan kam tat tang ban chupla tang ban chungai mar ke baro kam digi jingle ke jong phi ma phi yo ke jing penem ke digi jingle jong jisu ka ding phana ma phi yo ya ke jing penem ka wei pui ke jingle jong ye khamat jong blai ke le tang star dep jot hen ke ta ke jingle ke jong trai ka penem yang ab de phi tani ke por la phi kwa man pentiknai la de ba phi la yo ke jing penem rain dum da gsni bo nem phai shi ke prthai pinai thi shail re utrai flash na rak tur ngai ta ka do no ba ya ka kerteng ke jong phim ta gsni tho ai kitab jong jing im wan ben slam ke ba ka por ga dang don wanum kwa ban kala ka mot anda habala poi kata ka por ya bi osngo ka turai em ki banget te kinami osngo pin so shulungo pin lara pila yo osngo ispang jing ro pin step ka le jing rong no re pila do e jing rong no wanum yam ka por wanum linyar ka por lara pila ben yam no menta da khin jblay ka ang ai to ba yam no menta ai ben kala jing rkhe jing fi jing yam ka jing kemen jing fi jing susi wanum kemen ka perthai wanum sngo ba ka perthai wanum le kemen ka perthai namar adapi kemen menta fin sayam ka khtin ke jom blai ka ang shisha kum ne ngi puliru ar korin nong nyau khat spo ka ang namar ka ta ka jing susi bariu blai ka pelong ka jing kala ka bamut sha ka jingim ka bam babishu henry ka jing susi ka jong ka perthai ka long ka jing yap ka khtin jom blai ka kran shai ka ni ka ta ka jing susi bariu blai ka pelong sha ka jing kala ka bamut ya ka ba phinom babishu Tering tang kwa abang ifi skosi no kat badang dei kapor ban skosi. Terlalu la fikman na kapertai. Beli masuk sin tak dekat ma. Kumnul ngiklat. Kasti ju Jacob ka ongom ne. Kenikil nong ka basau ka ongom ne. To wana jan u blade in wana jan yapi. To tet not pi ki kti ko pi ki bapop. But to pen kut no ilaki donut ko pi ki basen drop mesim. To pin sngola not kop. But to pin snosi but to pin yam. Patu ai man pen kala no ia kata ke jing rkhe jong pi ke jing yam bali kata ke jing kemen jong pi ke jing sosi to fin pen rit de khamat utrai te on pen kraw ye pi khin jom blai ka kran pi sngo ba ka prthai ba susi no pi kemen na ka prthai ba ka pi yam no namar kata ke jing susi ka bar blai ka lam ye pi ke jing kala ka mamot bat kata ka ba fin ba bi shu lano indi dwai ni ka por menta ngai ba fin ong mat nga pin ye kran bat nga ya ni ka ktien kumba ka ktien ka jong blai ka ong pin flash na na sintur pin ngai ka do no pla ba jisu di tra ngai ka do no bo blai la pin mi pat yu ni ki bayap da ka ba ngai vio ik hok da ka ba pla vio ik jing penem to ni dwai ni ka por dal se na pring jo fi fim pat ju ong ni ki jing dwai ni fim ba ju kran fim pat ju pen sngo khmat jong tra fim pat ju ya ma khmat jong tra im no ka jing im ka ba kala ka ba mut namar ka jing im joka perthai kawan ra ke jing selang kan wan ra ke jing babe bam jikot klano kal baka por kanang dan ya pi ki bagi yeng kisem ki bila pediang yutra ngi sungu nam takata bila pediang ban na piru nang yai sam ka gospel piru nang yai sam ni ka ktien ke jong blai wanam thaj wanam lwaj namar ka dei ka benta ke jong pi ba pi yo benta lang ban shakri yutra lang ba pi sam ya ka ni ka khubor ke jong ke jing penem ini dua isu namta jong fi ba pediang yu try ong bat nga ong try jisu hagani ka sngi na plan na la jong sintur bo jisu de try ka jing im jong ha try wan long try mame na do menta
ya ka jing em ka jonga nganum ya man shu nganum le man shu dengan ko ngo no be tik ya ka ktien ka jong me ngakla ka bamut shisha nadu mentakas ban nganget aka do nut Jisu melayap melami pat nak ka jing tep ban nganget ru meman sawan biang sasisien ban ka poru kala lengkot palat try habang nganget bangat snow tikna mga yo ikahok bada banga plagom ni nak sintur yo ikajing penem tho ikaketeng jong atrai haga kitab kajing penem manado mandagasngi ngalong jong metrai pendap yang adu met simbakot pendap yang ada kabor pangala banyai ni adu kabakot hagerteng ujisu amen ini kesngi ngamtip lada kadai menta kesngi kebumut kadai ka arpu praterik kesngi ningkong joni benai banyo arajar arpusan telada pipai akan ono kapor ai ba kata kesngi ai ba kata tarik I kandai kesngi ka kabaken jaman sim jong pi kadai kata sim snem sa celebrate no kesngi ka baken jaman sim jong pi ban ye ka ba celebrate kesngi ka baken jado asngo ka kam kong san bangin celebrate ye kesngi ka baken jaman sim play ker kui pi kwa benduai nam tagi papang bisita mane kapor menta bu ikakti ka jaka pi pang try ben khia fi haga kertengu Jisu hukum jingpang jistam barok gin kenria ngada tim ini ki jingpang haga kertengu Jisu kansar panyap menta ini ki jingpang TB ini ki jingpang tumor ini ki jingpang sis ini ki sis barok haga kertengu Jisu ngatim ya pa pandayap no barok fibroid ya kren ya pa pandayap no na dok menta kesngi ngada hukum bangada tim ya pa haga kertengu Jisu Pigi bam yok kon pin sa yok kon no. Pigi balengki pin sa long shisha ki besay so. Bangada duai aga kertengu Jisu. Chingpang barok ki bete ki kon pin stam pi. Lada gadega BP, lada gadega jingpang shini, lada gadega jingpang ka ba kumno. Au klong snam lane ha ki tor ki jong pi, ne ki deisha ki pancreas, ne liver jong pi. Hallelujah aga kertengu Jisu pi yok kia. Ka mat ka yok kia, ka man sim ka klan. Ki kmat jong pi ngi dan ki kmat jong pi pang kmat. Try ben kia the kmat. Kana ki skor ji bi Shillong ka set. Try open kia. Hallelujah. Don't pray to fi ki hap nong ki snyo. Try open kia igatar. Aga kertengu Jisu. Bagi jimpang ba pero pen kli du kjat. Ken kia ken koit na do mentak. Met to bi ka kia. Bagi ki jimpang barok ka kala de pay ka kelas nan. Naka ding jong blay ka inkong lut barok. Haga ne khlet mat kertengu Jisu. Amen. Try open kia fi ngin se kan do biang la shai ka sngi. Yai ne shakri try play ktin jublay plut pojing duai. Zai shambang. Nam tak brom ju try. Amen. But on this day, he says, Ngan penyeng ye pi ko kon.